Ka kynhun myntri ha kane ka sngi ka la wanrah ïa ki jingai jinghikai pyntbit ne ki mid career sponsored course na ka bynta ki ophisar ba la rangbah jong ka All India Services, MCS, MP, MFS, Forest Service bad ka Finance Service khnang ban kyntiew ïa ki ha ka rukom treikam ha ka jylla. Haba pynpaw shaphang kane ka program, u Myntri Cabinet u Bah Paul Lyngdoh u la ong ba ka sorkar kan pynshlur ïa ki ophisar ba kin bteng ha kaban shah pyntbit ha kine ki course ha ki skul bah bapher pher khnang ba kin nang jam shaphrang ha ki jingpule degree bad diploma. Ha kawei pat ka liang u la ong ba ka kynhun myntri ha ka 10 tarik u Nailar ka la rai ba ïa ka jingleit bar ri ki ophisar jong ka sorkar jylla kynthup ïa kiba trei kontrak yn pynduna sa tang arngut ha kawei ka snem mang tyngka. The cabinet decided to rationalize such visits, reduce their frequency to two, and also obtain progress reports so that there is no wasteful expenditure of the public exchequer. The positive part of it is that, you know, an officer will be in a position to understand the laws, the various acts, the various ordinances better after undertaking this course. So he will provide better service to the entire population of Meghalaya. U Myntri ka tnat C&RD